Ki pulit ka maulai police station ha kasngi ublay ki layo ban kiamno ya laingot ki runar ka bakun thop ya ka wege khna kenthai ki badan kti ha ka jing jap pajut so skor na ki arngot ki khna school ki badang rin ha ka thain maulai u superintendent of police ki East Khasi Hills u ba Vivek Siem u pentip ba ki laingot ki kenthop ya ka wege khna kenthai ka badang khan rius nam khandai banai u meban ker jarwa arflies nam na jayaw lansuna lien but u Charles Merthong arpos namerta na ret samthia ki pulit kila yo ban korup no ya kini jingdang siar ki bla sha tu hadien bakane khna ka bla sha kem kala let yalame ki shakadukan dik siar ka bakar teng ka new Oscar Javelers shom ka badan hamong ba ulaong ki pulit kila shim ya kini sin jam ban pelong ka jing thwat ka bajor ya kini ki runar ki badan kti ha kini ki kam tu hadien ka jing major e jahar da ki bahyeng hasam jing kilanon ha ka khat pra ban arpau trik jilio Uba Vivek upentip bakakong Elinda Marbanyang kabasyong basa hamaulay nongkwar kalayathu bahaka kat prater jeliw hakapur kumba shibaji shiteng hadu arbaje no paisngi kakun jongka kabadang kandais na merta kadang wan na school hadien baka wai ka khna kala but dia naka nadu kalenti yai kejat na wa khra bat kalia kakun jongka laka ithu ne em ya wai khna ubakarteng u Adrian ubasyong class 3 ya kaba kane khna kala ong bakam ithu satya Hadien kene ke kenthai kala but dien ya kene ke hybrid hadu maulai nongkwar block 2 bat hadien kala kta iki skor jong kene ke hybrid bat pajut jubor iki sok skor hashwa bakan phat kerat na kene ke jaka USP upentip ru bakawai pat kalong kemi ka bakarteng ka kong sumar diam kharlukhi ka basyong basa ha maulai nonglum ha ka arphau trik jeliu kala mudui e jahar da ka bapentip baha kene ke janmit ha ka puar kumba saw hadu saw steng Langut ki beriu ki bomla ban ithu ka bakenthop ya ka weka kenthai bat ar ki shenrang kilawan syaka yeng sa jongka kat ba ka khun badang khandais nam jongka kadang elek ka shabar kani ka kenthai kala thu bakala od jubor ya silyang ka sok skor kamon bat phat kerat na kani ka jaka ki pulit menta kidang pelong ya ka jing toket ka babnia persya ya kini ki langut ki runar नहीं चाहिए तो कैमरा है kalau bisa skor akan sama reses pangkalan